Chua bangin ya poi syaki bynta na ka ktin nga jong Blei ha kena ka sedap nga syukwa ban ya thu ya pi kat ki bangi ya don hang ni chapang ga wei ka khana bat kata ka khana kalong chapang wei u khna ret la ong ba chi sin la don wei u khna ha ka nong ba London bat la ong unye u kerteng utam ude kerteng jong u bat udai ru ukna ubadon ya ka jing dkoh ha ka kjat jong u nadu badang kha la kha yu u ha ka jing dkoh ban hadu baun de he ukla dkoh ban tang ba uni ukna ban ya hasnong hatau usule komno usushan da uding do ban ya rap ya u ha ka basan ha ka balek bawan ban nom kelen pisat shan em dau ding do sibuk menta kum dei kawat ne umau na kejat siliang kejat mne ban ya na ne sadai shan dau ding hang ta bat uni ukna laang ba udon ya kikmi kikpa ki ba riu belai hadu kata-kata bat ki baju hikai ya u syapang ke jing hikai na du kaktin U Blei ter Henry ha ka por ka jing kemen ka jong uni ukna kadang kemen ba klem koi perkan lawan lap ka we ka jing ja ka basngau si ha ka jing em jong uni u hepret hadu bau da snau si adu kata-kata bat ka ai kata ka jing ja kalong ba hadin kato katnes nam haba uni ukna ulas dang banangsan ulalong kumba kendai si pausnam penban imei bat ipa jong une ukna kila klan no udon tang marwei ki kimi ki kpa ki klan no bat kalalong ka jing sngosi ki sngosi ni em hebred lada imei pai klan no Henry watang basupang imei yo i ba itulat ngi ki kun ngi yam dai nam dai ngi yam lang lane imei ru aba yo i ngi ba bangi pang mangi lada ki yo i lada ngi yo i bala jur pula ka jiksidam yam ne bi mai bari pa ki yam dai te une ukna ru menta ula du no ya imei yano an khat mei shu anum don em tharai kin sha ki breu ban ong ladang ngim don shu yei mai kinam sha andai ban ong mai ki breu kumta une u hebret ro ka jing snau si kalawan ulalong marwei bat ha ka bakhat do idon iwei imei it ibadai shikur bat une ukna ilari la sumar no mai ya une utam ubadeka ba laong ba la pentia ya u ha ka wei ka ying armala hai kamra ibaret bat ha kata ka kamra thia ka don ka wei ka jing khang yet bat nang ta utom ujupet ya ki breu ke bayalet yawan ki bayaya lenti namar hapo jongka don kalenti ka bayaya ki breu hapo snang bat une ukna ujudon hangta man la kasngi man la kamir hadin baladep klat no imai badipa laong ba une ukna ulawan lap ka jing snau temang ha ka jing em namar bala klat no kiba et kiba thon kiba haddu kata-kata ka jing et nalor imai badipa mdan ke jing it ke kata-kata dai maki ki ba penhe pensan henry uni u have read dang aka kerta ke barang shiphouse nam ula du no ya ki kmi ki kpa bar ula haban sa no hagata ke kamera ka baret rengkat itai mai it ibadai na ka kor ke jong u ban laong ha ka we ka sngi ha ka we ka mit kat ba uni ukna udang tia kadai kamit kebalawan kalap lawan lap kamit telang kalong kumenta kala sedang ban kriat
Une ukna nomor bakata ke mit ke boyo tia hap deng ke kamera ke beret lawan hap ke yor ke jing hap yor ke labun ma bat ke jing kreat ke baladat tha hadu kata bat une ukna ula syapundor laki kejat kum umen lengkung ada kreat pipin kedor kedor syaj ong kom no kikimi haba kreat ani udang kedor une ko munyang long dai bisa ken mau munyang long upen red namar bo kreat une u have red ro une utam ula pen red hangta hap deng ngejing kreat tasam ula ken mau ban lek no syakawe par ka kamera ka bakam sai bat hangta ula sai usayo tia kamsok Henry walau don hangta marway uyo tia bat kat baka jing kriat kadang sam ya kamet jong u tia hangta rengkat ka jing kyo ka jing kedor ki kijan ka wei ka bynta ulakin mau ya ka jingken mau ka bas ngau tenat adu kata ha ka jingken mau kena jong u na du bau rangka bat ka jingken mau kalalong ban nadu bala klat ki kimi ki pa une u have read u ken mau ba yo shu ban pule bible nadu bai mei bari pa kim don shu aka protei am don shu ba pen pule ya ka kien jong blei ya une u ken na bat ha kata kamet kalawan ka jing terang ka jing kwa ka bahir ha ka mensim na ka benta ban yo pule ya ka bible Henry kata ka ying jong itai me it pat ngausi am shamdon bible am shamdon kata ka bible bat kumta ka jing terang kala don ha ka jing mut jing perkat jong une have read ha do ban syai ka beneng black anda bala syai ka beneng ulai syong di sya bari mei e bat pitep uong ye mei e pentit se yang ka bible banga kwa ya ban pule Henry ine mei e ha kata ka por ilatem yo min le kumno kun ka biet ye kata ka bible men yo pisana hiru bantit ya kata ngam don pisa ban letit ya kata ka bible jong me kata ka bynta kaladon ka jing sngau rem ka jing sngau si ha uni u habret Henry la kata lau sya mai u sya kren hai mai shem lakin randin kajing terang kadon bet agdonot jongu badai ban yo ban pule ya kena kaktin U Blei hai ka bakado namar bai mei i ong bamdan pisa sngap bha hebret sngap bhangi ki badan u ong kumno uneu kena aret uneu kena u ong mei le kumne ban yo thit bible manga ai ja no yang tang kendiat naka si piliang ai no si teng piliang bat kadut ke bapiju ID yang si kelat ai no si teng kelat bat sapen langi ketuka pisah ke batam na ketuka si teng ke bapim tiet sapen tiet bible yang sapen tiet yang ka kedien U Blei ong uni u hebret mapi ki kena badan hang ni ladam kwa patulun lada kwa sopti bhamo pisat penlang emi pisah ikra umta hari ni kena uang ba ai yang nakadot ke bapiju ai yang siklat ai no tang siteng kaja ke bapiju ai si peliang ai tang siteng bat ya kato ka ba sipliang ka bang syat bam ba ka bang ambam syuk mental siteng kadut ba siteng ja ka pliang ba siteng pliang ga ja sa pentit bible no yang
Henry kene ine imai im shem kongu ye kata. Bat kabakat do une ukna red. Ula syong naga jing terang bat ukwa ban yo ye kata ka Bible. Bat wei ka sengi laong lawan uwei uperlok ubalakam he. Une uparlok ulawan ying bakam ratia jong une utam. Kerteng ke jong u kalong ujak li. Uni ujak li anda ulawan kamera ke jong u ulai syong hanta sipor bat syua ban leno ula haya kapisa hauni utam bau nyok tiet jing bam. Bat akau kata kapor laang ba mare yo kata kapisa ka jing mut jing perkat jong utam kala lek bet syaka Bible daka nete ngan sayo bantit ya kaktin U Blei. Bat ula perkat kata kapor hadin mula syeme kapisa na ujak na uni ujak li. Ula perkat ba kasuk yang ban syupatit no ai mei bangan ai dengan ai kepisah. Tang ba hangta pat laong ba ula perkat usep ting yo bangan da ai dengan kepisah i mei in sa penlut no ya kepisah ka betit ya ka bam ya ka di in pentit pat yang aga Bible kata ngam tresyu. Usep ting hangta Balaang ba hakum kata kapor ujak li ulayoi baune ukna usngap dengong marway uikhia ke jingmut uikhia ke jing perkat ula keli balai pi ikhia haba pishim ya kapisa ka banga ai ne utam ha ke jing dkoh ulayatu ko jak parlok bai phylla mo ban lek pentit yang ka Bible nak wei kedukan jong iba fisha utau nong di Bible kateng ba fisha bat une ujak hangta pula ang yau menle ayu ya kata ka Bible menle ayu bat hero uban pentit yame yakum kata une ujak ru daktere ban lek pentit hanrai ha ka jing dkoh une u het red babli ha ka jing bamla ban ya ha ba yo sngaw ye ka jing krem jong une u parlok bai ulai sedang ban yam bat ban jauh ki umat ha ba ulai jauh ki umat hang ni bat une ujak bat une utam udaong ya ujak map kojak wat ngau ai la kata ka bangaya tu ka pen ngau si yapi wat ngau ai jak la da kata ka bangaya tu yapi ka pen ngau si tang bahasa si kentien ngaker patrit yapi parlok bait shem kene kapisa lek pentit yang ya ka Bible bangakwa banyo pule ya ka ha ka bakadu ujak kumu parlok ubait umban se ban lek pentit bar ula lek hadin katukan ne por ulawan pai ulawan ai ka Bible hau ne utam ubadaka bat anda ula yo ye ka Bible wa ula do ula dat ula kedop ha ka syadam ula kedop ha ka syadam bat adin kane une parlok ula lek no da ka baong ya ujak ya utam sa syong suk kajing kemen jong une U Khunswet bedeka kalawan pat aga jing jong u wat adien bolot du no ye ki kemiki kpa wat adien bom don shu ye mai bari pa henry kajing kemen kalawan da ka ba uyo ya ban pule ya ka ktien ga jong Blei bat hakane ka por ula pule minot si benai ula tip si bon ki jing tho ha ka ktien jong Blei
banyak itu ke balalong Kristen arpaus nem ulatip bon mau ulatip ya kalenti jong kajing penem ulatip ya kalenti jong kajing hikai ulatip ya mensem bakoi ulan nangro ban ko ngo ya kamon jong belai ko mukena walau dangret baru tam habaus liang ya ka ula pulih da shisha ya ka Bible bat ka basno tenat syusyu kalong bahadin ka jing pulih ka jong u ya ka ktin ka jong u belai hadin maulanang pulih syai pulih bat khat du khat wai hon tang ban pulih ya de bat udah don ka jing mot jing perkat ka bau belai ula pasya wa u bat ban ya lapat syaki wei ki bam pa yo sngow lane ki bala yo sngow ya ka ktin jong u belai. Oh, kena ubah dkoh perkat pi. Dkoh tang bau yalap udan ngejing temu ban yalap yu Jisu. Henry hakabakum kata kapur wara pedang ngejing dkoh udan jing temu ban yalap yu Jisu. Henry habau persang ban yat kasdang ban penduk jing kermen yau namar bau umla ban yat shanungan lek yalap puang. Hadian ngejing syang perkat kuslai ni ngamla syuk ban yalap namar bangam tuan yiki kjat kum ki weipat ki parakena bangan la ban yat ban yeng U Blei ula pensyai kejing mut jong U Blei ula pensyai kejing mut jong u bat kata kejing mut kabula pensyai U Blei kalong ba shuyalam dakaba shuto om dakaba keren kumni om dakaba lechan ya bacatai pila ban ya love you try naga jaka syong kaba pidon apa nang jing dkoh ro kata kejing mut kalapalang berkalapan kemen sikat dai bat nadu kata kapur ula ong ye me iet pentit sayang awai kulam bat kawai ka kopi bat me iet yaita iba arpau tingka ibaret ila pentit ya kata bat habaulah yo ya kata kalau long ka jing kemen sikat dai bat ka ka belajar kalong ba habaulah yo ya kata ka ya ukulam bat ka kopi ula shem hangta ula tho ki dekat jang ka Bible shi dekat man la ka kenta man la ka por man la ka sngi ule kumno ye kita ki dekat na jerong ka kamera thia ka bau thia kamera ka beret namar kum bangala ong ka dai kalenti ya na ka don ka badan hapo jong ka kamera jong u usat penhap ye ke jing tho ka bau tho ye dekat Bible u penhap na jerong ka jing khang yet hasurap bat pun ki bayat bayeng kitam ye kita ki dekat bala tho dau ne kena pun kila tam kila pule ya ki dekat bala penhap da uniu kena ubaduna hakata ka bormet borpa wo ki breu kila yo ru ka jingkermen naga ba pule ya ka tin jong U Blei da ka ba sutam da ki dekat lana di Bible ngam jula ban klet ngakin mausa akapuar bangadang don asilong ar hajar khat ar ngalatit yauto jingbam ubaki samla ki abang bakentai basindrang u alu muri udah jingbam ubangi abang pai ba khantam ki samla ki kena bat ha kabakadu enda Bangladesh ban pam lut yo tu alumuri kadai ka kodur magazine ngalap ya kata ka kot ya ka wei ka jing tho bat kata ka jing tho kalong bala tho na ka kien jong Blei na ka gospel ka jong Matias kalenong ka bakat wei ka dekot ba albu pra ka ba ong tawan pi hanga pi boro ki batat bat khia ka jingket dengan penjam ya pi kata kejah hakakot song alumuri ka bangamut ban berat no ngam syem berat syu ngas kliap no ya ka
ngatep no hapla wat la kala dei kepala jabo ngam sngau nut syuk ban bread Henry kalau lompat ke jingkerku yanga ubayo pule ladang adai ubam patip namar hakitai kipor ngam pada tip ue utau belai bakat no ke jing bakrau jong belai bat une hybrid ro ula bread kumne ye ki dekat jong ni ke Bible bat ki babon ki la yo pule ka we ni ki dekat ka bau snau tenat ka bau la tho hang ne ka long ka de yang aban trai ya kita ki jing trai jong uta bala pa yang ka bangadang don ki sngi ka mit ka ja anda kan om don ubala ban trai anda kumta om don ubala bantrai haba kamit kalawan ong ka gospel Yohanes kendai sao kene dekat ka bato u kena ret na jrong ka jingthia kumuk teko ban penhap ban uwe niki bre ula yo ban pule ya kene dekat baru ta udai Bible man ula yo ban pule kala long ka jing kemen yo Bible man ban yo pule ya kom kene dekat bat anda ula tam ni dekat Bible ula page jerang uyo ya ka jing kang yet ban ula kwa ban rong ban keli bat anda ula keli anda la yo ban ya keren ka ba kemen day u have bread ba shi post nam ba yalap ki prasamla ba ye kecing yalap ya ketien jong belai kam dei tengah bayang kumne kadon la kejong ka bynta Henry kecing yalap agane ka por ki peras bangai ba ye kalong ketien jong belai kat kom na kitab Amos kalenong ka bapra ka dekat ka bakat wei ka ong hakmi kisngi kinwan ong utrai bangan pa ya ka jingkel do hakari te om nga jingkel do ya pu Henry ha ka bakerdo ya ka ketien jong belai ka jingker do kan long ha ka bayo snow ya ka kata ka de jing yalap akne ka por Iam makin kisngi jonga jong pi kaktian ke jong belai kala kerdo aduk kata-kata kipra bangai bayi ke kitab jong Amos ke ang bakin poi kisngi ke bakerdo om ya ukpu lana ya kata ka Henry ke bakerdo ya kaktian jong belai bat kampat mut bakin sakhang no ikaktin jong belai Henry minta kena ke jingkerdu kala puai hanga barapi bat kata ke jingkerdu ya kaktin jong belai kalong ha ke jing jong uwe po uwe Kristan shimet kadunatan kaktin jong belai bat kata ke jingkerdu kamut baka jingkerdu ya kaktin jong belai tang baki bor jong kasoka kin khang ban penmi ya ka Bible Henry ke jingkerdu akine kisngi kalong ba kaktin ublai kam don te hanga barapi wala kaktin ublai ni don ya ka haying tang bang ngim syempule ngim syempet ngim syem penrung ya ka ha jingmut ngim syempule ya ka nagatakadaw habangim pule ngi kelalong ki bakerdu menta bar habala kerdu ya kaktin jong belai pinsayo i tangkat ne ka we kalong ka jingjat ke lang salang ka jingjat ke ying kesam ka jingjat ke purthai ka bangi ka jingjat ka jing haman uwe po we upreu balai kelong kumne namar baka jingkerdu ya kaktin ublai ka don ha ka donut ka jonga jongpi nagatakadaw ki donut ki jonga jongpi ki jing ki terkong amdan jing namar bamdan kaktin ublai kata kede ka bynta ka bakrau adu kata-kata teng isi mudur baka jingkerdu ya kaktin ublai kandai tang lada ka bor soka kan kang ada ke jingkerdu ke bakam syirkai kamdai kata ke jingkerdu ke basyirkai tam kadai banga bat mapi ngimdon ya ka akadono omdon ke bala ban kampen ma ka bakam ma bat mensau lain na kata kadaw para bangai bagi igine gisngi pai pi shike long yin ki pai ngamdai bakadaw kuti ngakwa ban wanra agadur junga jingikai ban yalong kawai
kilong ying long sam pet minta imai bat ki khun kjat dan kejing kaja si paralen naya keren oh teng ka ying kelapan mi ki kinong syarai kita men basan ki pastor tang bakata ka ying kadang pai teng ka ying oh ikmi ide inong kitkam jinge sang kentai balang sinat presbytery total re idon pat yau kun ubadi kjat idon yau kun ubap penyap breu kata kaktang adu kata ya kadonut jong kikmi kikpa mudur ngasat mudur kindiat da kababuram ya itu ilong kmi hante jantia iba syabom no kitu kikuan arut ibangi jutep baro utu I love you te syumudur para bangai bae kilong kmi kibayadan hang ni lada kidai kikuan jong pi lada ukun jong pi arut kidai kinong penyap breu kamen sim ka jong kikmi kikpa kan pedang sirta jing em namar bagi kaya ki daga jing it ki em haga jing terkhang ngasat mudur ngasat duai ru bau belai un pentengen no ya ikmi jong kine ki arngot ya pa jong kine ki arngot balai kilong kumne pai si ki samla naya kedau kti nganam kedau kti yano ngidon laga jong ga jing duna ngidon laga jong ga jing bakla tang baka wei ga jing bakla kalong ba ladangi bakla haka baklem pop ka biang re ka babun ngi bakla haka pop ka jing bakla haka pop kalong ba ngi em kata ka badi kjat ngi em kata ka batu ngi em kata ki bakiktin ka kitin U Blei keladap keren persya bambet bat ombet ban le hanrai kum ki samla hakine ki sngi ngiyo le yaka balai kalong kumne namar kadang baro nginam ya keren jerong nginam ya keren ya kane berkatai ka jing telat ka jing ja kam penyap breu kine ki sngi ha iki kon jong pi marwai sau san snam lem long shu ka pertai bengi em ngangan itu ye pi men sngi men syai nga syak pan ap da ka wait na po te perkat laingot ki breu kilute yang kiyo kapisa ipelaj yemi kamen sim kapisa ngam dadan kampi ngadan kami kamen sim ka kor pi lada kiyo nanga ar haja tengka ke jing im jonga ke syongdor hadu kat no pau haja lada kan du no kan long ke jing du ke bakrau yang simen na kata kadang balai kilong kumne hadin banglaca penap da kawat ngapen perkat yang balai kan ki breu kilong kumne yakini kisngi balai te kinut ban mang ban ai sadaki wait lene ki tiar ke bapen mensaw balai ye ki habret kum kine ki breu ki penyap dondau ayu ikn long bapli dondau ayu ye ki baloi ki bom patip ye ka sneu ki bom patip ye ka bha war ka bam ki dang syuap nai mai pa war ka puar bam ki padas ngoto andrai balai ken ki shun ye ka bakum kita andrai balai ke jingkeli kalong don bala aban ai jubab ye kita ya ke jingjat ya ke jingjur ki kam thombor ki kam badbor ki kam penyap hakari khasi don bala aban ai jubab balai ki jakine balai ki jakine don bala aban ai jubab henry ka ktin U Blei ka ai ka jubab ka babiang te na benta jongki bat kata kalong ka jingjat jong ka ri ka jat benreu ka emlang salang ka ying ka sam bat ka jing terkhong no jong ka jing it jong uwei pa uwei ubreu hakine kisngi bam dan syu ka jing yetip lam bam dan syu ka jing isn ai wat ye ki kenlong kena ka dai tang na ka daw ba ubreu baro dan ye ka ktin U Blei ka jing em dan ye ka ktin jong U Blei ka donut na ka ka daw ka penlong yang ba dia pi ban em ka jing em bam salia ban penyap breu ban to ban thombor ban lebor ya no namar baka donut jongi kam don ya ka jingi
balarang imdon ga jing it ka penlong ru bam don shu ya ga jing it ya la de shimat bon tang la bakla kila stien kila penyap ya la de namar bam don ya ga jing it bat balai ki du no ya ga ta ga jing it ka jing du no ya ga jing it dai namar bangim jupule ya ga bible namar ha ka tien jong belai ka ya tu shai uno bam pule ya ka undu no le no ya ga jing it ka jong belai bat dai tang ga bible ka ba ya tu ya ka thamai jong ga jing it ba dai u belai dan kat pertai bala aban yatu capang utmai jong jing e dai tangga bible ka baong utrai jongi ngalong ga jing e baduno ubam ko ngu iya kata ka hukum uldu leno e ki para bangai bait agane ga step ka bamanta tongin yet ya ka donot tongin yet mangi ki badan hang ni tongin yet kat ki bayo sngau ya kene ka kubor don bible don ni em ka tin U Blei hayeng jonga jongpi ka we ka long kmi ha ka we ka step lawan we unong mare step uta unang mare step mariawan nang ta namar bakat jing mare kalong kabakam jingai ulas liang ula pan nang kata kalong kami bar kadai ka yeng kabaret ka yeng plang bat laang batang chuyo ya ka ula ang ku Blei shibun ko kang bakila ayang ka bat shwa ba unlet ula ang ya kata kalong kami don kaspa bari ha kana ka yeng jong ula lek no klam ya tu takalong kami kala kendet kala kuslai kaspa ayu kata ngadai tang iyeng plang iyeng ba syuker tang diki plastik jat iyeng syuker tang diki terpai hendrai hakawai hakata kapuar kala kuslai leseu tu ba ukren bakla bat akas sngi kababot akas step kababot lawan biang utau breu yaki jo iki kenten uang pensyai bat ay kabakat du kata kalong kami kala kuslai palat bat kala ong ha kabalai tengen nempelaj baklem da juba bat anda ulawan kabalai sin ula keren kita kejuk kenten kene kalong kami kala mai ya u pidai ubi ma hangno kata kespa kabare nga kabare kabaduk pila keren penleran lese kombaong keren pencerai kalau pencerai, kalau peneng, kalau penbitar, ya kemen sim juga nak beriu. Bat ke ka belajar kata ke por, ong ini kalong kami hangno kata ke spak bare. Ong utau orang bak kilet pet hang tai kendong. Namar uyo I kendiang namar kaying kebaret tang si kamera. Kalau pet ang tak kendong kam syam la syam ya kita kespak kabari wala kalau bat ya ka kalau brand no namar kadai ke ketien jong Blei bakabu akendong klem pule daki snam kelas sop daki snur tabawa kelas nop kelas sop daki jabo bat ong utau bereu katu kang dai kespak kabari pidan ya ka ying pakai dolan pimdan ya ka bible lena ai pidan ya ka ying plang abadon ya ka bible kemen sim jong pi kasuk baru Blei don ne em ka bible ka don jong ajang pi ka jing yala ba kini ki sngi ka dai tang ban pen klan dai ban ka dau ti ki bon ki samla kristan haying mane ki alam ye ki jing sang samla ki aket ya ba ye ki kam ha ki jing tama ha ki tama sa pertai ru dai hi kum ta ter ter andrai nganam ong balai kile kum tu Andrai ngin yawat ya kadau balai ken kidan ka tukalanong namar ka jing kadau ktila no lano kanam penbayu bereu ka jing ai men sim ka jing islak ka khambha shi wonsha ban shu kadau ba utai unong bo ai udai basniu kambha andrai yet yekino gilat balai utai uba ubo ai don ayu kan hang tai to ngin persyang ban kta ye jing mut jong u hale se yo don ga jing kala
Shibun ba ti ki samla menta ki long kumta ki bangok bahap akabam aren da piwat ye gadau tenrai ki don lagi jong ki dau ki don ki bapen i ngaya khlat samla ki don ki bapen i ngaya jenjar haying ki don ki bapen i bakomta ter halagi jong ki dau aren ong ye pi ka jing bun dau hapdeng kita bandi da ka kjat ka dei tang nama bangim don ye ka tin jong blai la da ka bible ka don donut jong ajong pi annam don dau namar balai kijing utrai ulayarab ngan itu ye pi kindiat baswa ngalai kendu igejing shwa bakre sinat kajing sang sinat kawan balang jongi arja kan reu satang artayau ang ime yanga nyele kumno kon pimya yo bala syukum ni delicate shipawut nga iba yo ang nga ye pentat no mo kayeng tengi ladap penkre lot ladap airong airup katkum kapta kat jing penkre andai kabam gede mendon pisasyu tengok ang ap la ka ap menta sitayau ngin saya pet ye kata henrai tang artayau ka bapla kalong ayo ye kakam ka bangatrai adu pala lengo adu bangala kela badur badar ka bangabela kalong riu penyau hajar artayau namar ngadai unong trai unong dro penting ngayo kawai ke jing draw ka wall painting ka bahe tang chi sngi bat ka dor jongka ka bak kadai ban shim kalong khat pra haja belai jungim ju ino lada kita ki breu ki don ni ka don nu ye ka bible ka don nu ki para bangai be bat kilong kimi ngasno si ban perkhat ye kene ka sngi ka ba menta ka ba ki kimi ki pa jongi Kidon hakane ke jinglong pimdai ban sungawrem ngamdai bakan no ngakeren ye kaban yatai kumshis ying shisam hotrai ngajulap kilong kemi kini ke sngi lada ki khun ki feel ag exam ki shifting yap lada ki khun ki feel ag jing em kim lelai balai yet ma pi kilong kemi ki badan hang ne kilong kpa pia pa tuition ye ki khun san spa shi benai ngam ong balai pi pa tuition kadai nama ban start ki khun dei ben yo yu mau lan nai kam dei ke kam bakala kata henrai ka bakala pat kalong ba kilong kemi ya ka tuition kila ai ka jing syakri ka biang paka ya ka jing start ka baki dei ben yo henrai ki perkat nama babun ki kimi ki pa ya ka school ki khun na ka banta ba ki khun kin yo kam yo jam na ka banta kin suk kalawai hadena bud danem dai kedai kata ya henry ki babun ki kelat balang ngan yalam ya une khun sia kata kalawai ba un yo ya ka hima ki benang kan nongot na pedang jongki ki kimi ki barang pen pule bible ki khun Shwa ban pen pule yiki kot school seng nong rim se da ka bible ada kot sapa yiki khun ban pule yiki kot jong ki school bakin yo jing start bat balai ka pertai ka jot kat ne ong ka tien ka jing start kala nang kiu hadu bau bri umla ban mudder henry kat baka jing start kanang kiu kaburam kanang hiar hadu kitrai duria balai kolong kumne usamla balapas MA kisamla ke balapas ki degree baper kaburam ka akuar pada kamdan balai kin kalong kumne ha ka jing shisha ka jing start ka bangidon ke de ban la em bon sandur ya ka akuar kaburam ubabi tu numla ben ban ka daw baro ka de tang na kane ka wei bay ka jing start perthai om shimla sandur om shimla penchong nang rem na ka tin jong blai anda la ka tin jong blai ka don nut jongi kata ka jing start ka ya rengkat ka jing tip breu ka jing tip yo blai bala ka jing start tip breu tip blai ka don ka perthai ka bha namar bam don ya ka jing start ka jing tip ya ka tin blai ka perthai ka sneu bagus Stephen Hawking walau de scientist wangam na where is God ukuli ka jingli hang no don blai ujubab hidalade don blai there is no God but ubreu anda ulayap usuput kumtu usuher kum kale andrai ka bapla kalong butu Stephen Hawking karendang ula suken riang adu bomla ban keren syu nama bakita ki jingkren
para samla kena kesedap ka bynta ka khat yang abad dia pi bandan ya ka kdin jong blai bat ong ka siti jong po chikinong Ephesus ban yale yu syaitan don kam tang da ka kdin u blai ban ya kena kdin u blai lo ong ba ka ga wait la mu men sip bat ka bor jong jing dwai klem ka kdin jong blai pinamla ban yit ya ka jing pensoi pimla ban yit ya ka jing wan kinong yalam bakla pimla ban yit ya kinong hikai bakla laki wan utrai ni ki wan syaitan namar ba syaitan ru unang ba ya ka Bible ken mau syaitan de angel Lucifer uba U Blei ulabe teng ya u shisik men shua berkat u anger pimut undang be ya ka Bible andai na kata kadau ban long ki nong chop dan gam ya ka kdin U Blei ha ka jing em kino ki samla ki ba persyang ban yeng la ki jong ki kjat ban ya le ki boj ubaman klam ka Bible long kum usipai u balai ka thama klam ka tiar siat un syayap un syarem andai lada udan ye ka Bible unang ban job kumno ban ya le yu baman ki para samla kene ka janmet ha kene ka step ka bynta ai kene ka kubor kan dan ha pedeng jonga bat jong pi kom ki bangai Blei ungar ko ya pi ka jinge sang samla bad ya pi ki knaret ki long mi long ba batang kene ka wei ka long ba ka kdin jong U Blei ka long ka badon bor ban penluet iki pop ka don bor ban penluet yaki bor jung paman ka don ka bor ban thang yaki e baro bala ka perthai kan eng bat ki paila ka kdin U Blei jong akan ne ka jing sngal tenat ka Bible ka bam don thlik ban batai lai puai haja tli ki de khat hang ne lai puai haja chi spa atli ki don khat wai spa prap kandai puleno samla ba ye ban nganam penbori ki long kmi samla pule lai lenong chi sngi siwa ba pinya tho la deblot ngala pule lepa ngala pule lai lenong chi sngi ngadep sausnem bad menta ngala pule biang kalong bangala pule hakaraun ke baar kum ka revise hoaj ngamla ban pule lendet ya kata tang baka don ka jingkin mau lada kawan ka bakum ne kum tai o shisha kitin U Blei ka don sashwat ya kalenong ba ka dekat te kilong kemi kam dai ka basop teng ka don ka puar la ayam ukun la dai ka puar ai bam kun la dai ka puar Shubu minta piwan na lengkap, piwan na keper, katrai sekathaj, katrai sekejeram, an pule Bible ne teng ukun ulan ang penwit, an reka por kababiang ong Ecclesiastes, ya kapor samla ke, klem don nong penwit, imei ru impaba hangi, kata, an rai day tang kata, U Blei kerku, lengba kene ka kubor, nagabra kuburam jung Blei, amen.